Ni hane giwan naga FPGCP juga mali ba area. Apa ya dei bat kidon ga to kene gipon ya ga banana. Yang penimtang ni namata kapo yuman kong galong kejing penjot ya ki klau tap kum kejing thangding ne kejing pom thare kiting kisai. Nomor kene sibanta kadai kejing pen kenmau. Nomor takor syapor gi kun kaseng ni pen kenmau ki beri badon syapor ka dong athan jungi ba ni I ba ka don ga jingma ka ap ga jingma aba chapang ga ne jing thangding ya ki klau kitab nomor om ba ka penjot ta ka klau nrai kum sakinong kandong ni I ba ki yang kisem jogi beru ki don sakirot klau te ka pu jingma mar ni yo le se kan sa don ka pot kan sa poi sa uput ba kan sa poi ka jing susi ka balang ya ka bal ni la ban ong ba kan sa poi sa uput ba tin sa ing ya ki yang kisem na da daw ni hang ne menta ni wan ban pasat ya kana kubor syaki pajba borok badon sapo jongga dong kathan perkum juru syakaneka wes kasih li borok kawai ba subha bani husiar namar ui ba kini kipor kajing ship jong kasih jong kamariang nang I ba kala long terkhong ba te tang na ibai kendok jing proit yo le se kala pan poi syakajing yung snam syakajing ila pan ong ba syakajing susi banjot gi sem jong breu te nim kwa ban poi syadu terput te kata kada ke poin banikong te ka baar pan kajing kwa jungi ba ngin pen kan mau ba namar hagini kipor ni I ba kum ki ki wa ro ni I ba gila stang red stang rengat te gidon ki breu yo se ki ba sim kabu mo ban penjot I do do wa kum ju ri ki mrat klau te ngin kwa ba kum kine kim jia te ngi hang ne ni kwa ban wan ra ya kane ba ngin ong ba phim dei ban le ya kum kine ki banta namar ba nyu I ba indai bin perkhat la dangi perkhat tang ya la de menta nyu I ba to setangkap no ngila ayu ndai ni dai ban pensa ya kamai mariang namar ba kane kalong kajing kajing ku do na menta ki kun kiseu jungi la sai namar ba ngim kwa aba kine ki dong ki tha jungi kum ki wa malen ki wa ruang ba kui ki wa ba khamrit ki badon sport yang nei area jungi ki wa baitung yim kwa ba kin kala kum ki wa ba syak penjot ba haduk ba ki jong haduk ba ki do ki badon apa jong kawa ki kenja no te yim kwa ba kan long ta ki kwa ba kane ko ba ki do ba ki mrat I baro ki jing thau ba im ba ki ne kin sa te kum juro ni na ka seng ni kwa ban ni ai ki tiga deng ki kamon kantam ya gini gi snong gi badon marjan bakum juru kum ya ki dorbar snong nangta ya ki senjuk jong BDP nangta ki seng samla ikwa ya pi ba ine trailang nangta kane khang ba kadong ka thani bro ko bai bakan roi bat kanom jia kum kini gi jingjia te ni pha ru ka masai ba habangi la pensngau kum kini gi banta to ai ba phin ya chim le me ka jigit kle ya ban pin ya trailang ban ni bat kum dong ni la ban rat ding khong ya kini ki jing sneu ki ba penjot ya ki ki wa ki rat klau te nakaliang jungi keseng ni pha ai ru bor ba ni sneu ban banjur ba ada don mar mono ki bru ki ba ya le persya ya kane habang ila pen sneu ba kane khubor pagi kini le persya in ai la bateng ila ru ban ai sendon ha bor jogi ba halor bor jong ka ai